Ka Employment and Monitoring Cell jong Khasi Students Union KSU kala penpau ka jingbitar ya ka jingkelak tien ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ka bala penmi da ka public notice bala soidu secretary men ka artarik nailar archa psau ba amla ban sei ba that madani ki marks jong ki bala khun ni ka Meghalaya Civil Services MCS preliminary examination haba kranch kilat pathai kubor ka chanmi laitrik nailar archa psau usamla Ruben A. Naja, Chairman ulang bah kecing ikran berubah PR Marweng, Chairman ke Commission, menak syitrik nailar aja absau, hadin ke cingtur ke Union, syakmat ke Office MPSC hi, ulah kular ban pelat pat ba iki Max, Henry Shisngi hadin pat, laong ba omla ban pelat nomor don ki bay khun ya ketika exam, ki persya, nomor kalong kum kecing penkheng, ya ke artikel arfway jong ke riti sensyar ke India. Kababu jingkeli ba kum nopat ke exam MPS, how arjar ka khandai pat la pelat pat ba iskurshit, usamla Ruben ulang bagi dan rungut kentup ke khun secretary ke commission ki basoi ketika kot jeng persya kumta ke union ke khot ke wer ya baro ki blai khun ni ke MCS preliminary examination ki badan kumba khalai hajar ngut AI bani trailang bagi union ha ke jingele ban pendu ya jing thung kam bam khut ke commission kata rak bikin tho application badawa sai maran ni ki marks bat phalang sha ke email ID jong ke union ulang ba ketika khun secretary ke dek mi kerteng ha ka thup baar jeng ba pas ke MCS preliminary examination kata hadin bla penbet biang ik jing bakla bala kam da ka MPSC ulang ba ka deiru ke bala syachit ha ka post LDA lengba ka result bala penbena dangshen da ka commission ke union kala berngemru bukan syemik sencam ki batenge banwan ra ka khut ke subah gor kum thungkam ke MPSC bat kedau bak city bak union kala yo priang na ki bala kam bagi dei ki bala mi kerteng kum ki bala pas ketika exam ha ka thop banungkong kalam sya ke cing sisha halo ke cing keno bak don ke cing le silang khmat da ka commission hadu mentaru adem bala deb ki pat mi ha kerteng jong ki kena bala batai ngi ba ki don kita ki hendriungun ki bawan file ya representation ke jong ki bat bagi persya ya ke pelat ya ki marks but mar hadin kata hingi official notification baka penpau na kaliang ka MPSC dingi pet ikini ka notification ka bami na kaliang ka MPSC ba dingi pet ya katuka shiti ba sen na ka MPSC kita ka shiti ba ki persya dan pila kita ki marks dingi pet ka language ka jungki ka long kunju te ni suba ba ka don ka iki ka ba shalindan halor kata ka bentak te mas dep file kata hi apo utang kat tu kan kita kila pelat nyo ya ka kuntu kani ke penkelan jo ka MPSC ka pencai kedar ini menta ban kong idang don tak suba ban menta ka pencai bakadon ke shalenda te ku mangacu benrap yang aku ban benrap narupa stang bali ku kaseng ya hi ya kani ka menta ngan kani kamat ngan nyakaran tek tang bakadai ba sipangka MCS te hadin kicing kendung kendram ki bala mi bangi ba hadin ka examination ka bala ada macam senem ki penmi biang sarawe kalas bagi at sa handru po am te kena hadin bangi ada adi ta handru po ar kena ni la po awat ka jisha na kaliang ka MPSC kala patai ba ki bakla na kaliang ju nong set kata jingkeli ki likely ki jingkeli ki bakla but hadin bakla ita jingkeli don ba file to petition halo ba pimi ya kata answer ki hande hadu kini kising nyimtet manu ta ba file kata petition ki kita ke jingkili ki ba bakla bat hakanu ka set ka ba bakla ya kata kin pelat ba kat kum ki kendon ka MPSC kam don kata kendon banu merupakan challenge ya ki answer ki te haba people haba don ba challenge ki answer ki kum ka SSC ka bu ya kriteria ba ondal ada exam ki pelat nyo ya ka answer ki hadin sitio buat ki iPod RTO ya nu ban challenge dadan kan ono jing bakla ka MPSC kam don kum kata kriteria ba ya kata la kubur tu chairman ba ka secretary jo ka MPSC ba kim don kan ono kriteria tika jing le ka jungki kalong lupa ka bakla nu pastang namar kila yailan naka proses jong ka recruitment kad kum ka proses kim dei bande kita ki bro hende kila yailan ni kita ki te hadin kataru ni namar ngitip bakam de kecing bakla ju ki kena sama ki bathoy kan ka kam kata nak jing pemi te additional lesu lesi la bandon na paling juki ba de hok banyo namar ka jing bakla ka MPSC te ngimpa bakin skat ni kam shim dawa bakin skrap kan examination shim dawa bakin beng gitu ki nduk armud wala ka de iki bakla na bakla tam hindring ong iki ba ban shailut baro smobha
ban pelat ki marks tang kata ka jingdawa ka jungi ka lomba ban chan boro bakin pelat ki marks ba ya kata ki akubur Henry ka jing pun bam pelat ki marks ka pini ba kadon ka ike isilenda menta ka point baki ong ba balikin pelat ki marks na marba ka infringe ya article 21 jong ka constitution jong ka India baki ong ba da ka ba pelat ya ka marks ni don kam ka explicit consent jong ki candidates menta ka jing kali kalong kajuhi ke MPSC hapor baka nam taka result jong ka MPS iki ba mare ya ka exam ya ba mare nam taka post MCS ba pala khusus nam arjak kendai ya kani kalis ki pelat bat roll number bat kerteng bat ku ba kanu ka por bula ban kanu ka por bu pendep ya ka jing mare ka jung te kani kam infringe ka personal right ka jung hani ki peniru ba unu ba pas unu ba fail te kai kata ka infringement of right to privacy ngimla constitution kam don ini kung kata ka infringement of right to privacy namar ni ka kung kasengi dawatan kawai pelat ki marks bat ki roll number jungki bat ki marks jungki mentangi intip shunu manu di roll number bakata bakum kata ginum tip ringi suka bentip tangki marks kena butu kena ubam tip mi ki marks jongru ula bentip ba wan yo na khamyo ya ka kijing kuntung kadam ni ki babun ki technical difficulties ka baka MPSC kala penken ni ka pendon jong ki babun tam nding ko ban kan kita ke na makat sa jong pala te tangkawi ke baki ong baka infringe ka right to privacy jong ki ka di babakla na marka juhi ka commission ka bapelat yang penting hak MPS ka ki ba mare ka juhi ka ba ong kimla on pelat ki ma te kani ke balong ka babakla ban dalam bakla yu pa te mentar kani ka press conference ki khot namar ba ni kwa ban appeal ki pat ba but kam tam mi ki khalai hajar tam mut ki kena ki ba tho ya kani examination menta kum ki candidates joka MCS bali ka jela jungi ka duna pala ka employment ka duna pala haman ki benta jongka roy ka par haman ki benta jongka haman ki benta ki bi boro bali ka duna kan ngani namar bangim yo ki civil servants ki ba piang ki bala banchina ki policy ki babyang namta ka bah ka mer joka jag benrio de halor tai benta bangi duna te ka jingkhot yingi kan ka press conference minta ka kumi pila penchai ki pat ba pimla ban pela ki marks namar ba kini ki hindru tu candidates ki file ka petition bitu ki te ka jingkar pat ka jungi ya baro kini khlai hajar mut ki kena samla ki ba apply ka ni ka examination regat ki kimi ki pa ki bahi ba piru pendon kam ya kabor ka jongpi ni don kam ban wan hakawai ka nongrem hakawai ka sur ban penja ya kan ni ka jing bamsap ka jing bampong hapo ka MPSC hapo ka jela ka jongi ladangi kum ki samla joko jek mede minum yeng hakaju ka nongrem hakani kenti minum la ban pendu ya ka jing bamsap hapo ka jela ka jongi te ka appeal ka jongi ka jing ketu ka jing kerpa jongi shaboro kini ki candidate pilai bahkan kadang tu shiti bala file nak tu hindriungut ni kwa ba piru pin yes nokti lang bakasang piru pin file iki application ki jong pi siapa ka MPSC commission pin address ya ka shu chairman nu secretary jong ka MPSC ba pin dan objection ban pelat ki marks le yu ban pelat ki marks bali bantiang apa pile ya ka ki ba hok apa ka MPSC kam don ni ban buri te bali ka tiang ban pelat ka marks atau ko singal apa tairu ya siapa ka DHS hadin ba ka jing tukular jong ka seng ya ka tu personal interview jong ka DHS kila cancel no ya ka tu personal interview but ki bu ya ka ka written examination hadin ba ala ka written written examination ki pelat ya ki marks ki candidate rengkat ba ka teng jong ki te kata ka pini ba ka DHS ka le recruitment da ka ba khut ka pasuba te beli ka MPSC ka ting hadu kata ban pelat ki marks nomor ka don ka ka ba net ka ba shirkai tam hakini isni ki bun ha ki kena ki bafuni ki bapatai spang ka jingja siapa MPSC ka ba aja ki gawe ka ba i bangyo jingtep menen ki wan ki candidate ki wan kendu ini ki batai ni siapang kata ka post LDA ka badang shu dep pen mi result hisni hakata ka post ki don kumba bala pelaju arpre tu gulai kendai pui teli ka post ki ladep advertise ki khot hispa andru san hundre ngot nam taka personal interview hendrai ka balingo pan ki jitang hendrai punyung te shei kita ki sakata afsau tuli
ki post ki kam thap balik ki kam thap kada ba ki ong ba ki dan hadu prapu prangun ki candidate ki ba khamwan ya post interview ya kata ngimla ban pian kumnu hadu prapu prangun ki candidates ki bala da pass ya ki examination kin wante ha post interview kata lam stu hakan ni ka por jo ko kudu jam jo ki khna sangla kila da pass examination Henry ki mon cha post interview kata ka ek mla pun stu lai se la non san chupungut kila yo kam showai nomor ka post ki advertise no usnum arza khanda kina pun mi ka result menta kila se ki don kata ngut Henry bapin ong hi ba hadu prang ngut ki mon kata ka long ka ek ka bu ka we da ka chipili tika MPSC ni stu ba tika khatam jo ka jing jasi ka jing jabo ka ba share kai ba bat kum ka seng hi ni advocate bat ngi batai bangi ko ban reform ke MPSC ni kini hisni kumangi la batai sikit la batai bor ngin samet ya kam memorandum kejungi syaka sarkar ba kumnu kade ban le ban reform ke MPSC Henry ya ka pementahi habade ba post ke MCS ni kwa phi kala batai ko bor khamtam ba khna samla lima kane ka kro bangan batai shai phi ba phiru file ke application ju phi ban pentet ke MPSC bangin don objection ba phi pelat ke marks tu itu kena kiba la pelat ya ka ba file ka application kidon tang ka initial ki ai tang ka kerteng ka bawam ne kamdon ka address kamdon ka roll number ngimtip basic la bandai ni kimde ki applicant ngimtip te phiru le hata ka kom phiru file ki application ki jupi tang ka we nomor ka MPSC kan buri be kita ki application jupi ai lang ka copy ka jung ka email address ka jung ka pa di kila potai bol ba ka link ke jumpi bapin bolam ka email ID jo pasang ba kena ki bala file ka application link ba ka mail ke juki kin pha ki application ki jumki hangi bangir ngintep kan util kita ki application bala shalisis ni ngir ina ban pini ba kan ni kan ki application juki kena samla ki file ba ki dawa ban pelat ki marks ki jumki te kata ka dek ek ka bakong santam ka banga ni nakaliang kaseng ikwa ban pinsha shapi ki ba hakani ka por ni don kam ban wan kum kawe but kawe sa kawe de ki kendiat por ba adam la batai nga de ki dokhot ba kadon kum kata ka city ka poi ka pop office no ki isu kata ka city ka batai ba ka batai singi ka tho singi ba don way ni kita ki candidate ki ba sai ni kata ka city ki ba object ban pelat ki marks bat kani ka candidate ka deiru ka khunju secretary bat om tak kata ka khunju secretary ka deiru ka ba pau ka teng hakata ki hinru pu arnut ka second additional list ni kum ka seng inumla ban verify ya kata hatu ka desisha na kam desisha isuyo pediang kata ka siti nangnungi opediang ru nimla ban batai Henry la kada ngakun tu yepi ki kilat patai ko bor baka ba kum ka de kamram ko ju phiru lese ban pensisha ya kata baka don em kum kata pila ban interview secretary pidon ya ka hok ka ju phi ban interview ban kali hatu ka desisha na kam desisha kata ba ka khu ju secretary ka le kata ka examination banding iru ba kala kat kumutusti ka batai ru kala pas ya kata ka examination jo ka LDA kum ka seng imla man pensya kata nomor imi tu manu lok jung taw secretary manu ka lok jung taw secretary manu ki khun kiti jung taw secretary ngimtep ende haba wan kum kata ka siti pad le se ka don ka jing sha kata ta ka daw ngi pelat chikila batai ko bod ba phi ru pin dawa ban toket halor kani ka bentar bat kum ka seng hi inyai mekini kisni ila de le ila kum hatu singi chim isinjam ibarat ne bartam hakini kisni ki banwan tu inang sim shu isinjam ki bakam e bat nginum song than inum penkut yang ni ka jingi khi chungi kat pangi padi i baka thungkam tungjam hapo ka chela kan di ka khoj ka bosuba ya kata nginum bu por ka shong haki candidates ni batai ni wantang kata kanung rimba kani ni ale antak hok ko phi kada phiru di ban yarap lang yaseng ban beng ye kini jing jirse boro ni klem ka jing yarap bijong phi nginumla dengili chakudru ba gini ki third party nginumla kidi ma phi kani kidi ka hok ko phi
bat ngi yang tak hok jong phi tingi dan kam ya ka jing kersan na kaliang ka jong phi file ke application jong phi pimnan kaman pin ikateng ai tag initials ki jong phi nomnan batip nomor ba ka MPSC ru ka accept ya kum kata ka application hi man sipini ki ka application kani ka application baka MPSC ka pha sing menen kani ka lingba kani ka application page ikateng hitu ki don tak initials ki jong ki undan roll number undan address untip ya ka lada kini ki ba shisha ni kim de shisha ka candidate sungim tip te phiru kumba kile makini phiru le lang kata penbor bangi hato kitam kita khlai hajar ngut ki kena ni kitam kita kindrungun ai baka MPSC kan juba ya kita ki boro ngidon kam ya ka jingi terilang ban weng ni ki kam po hapo ka jela ka ju ngamde bang pendu jingkermen ni kena samla ju ni ka jela hende ka nepotism favoritism kadon pi ki donru ki candidates ki baha kisnam ki baladat ki wan penchai ni ba ki shim ki ha personal interview ki donru ki ukpa ushim personal interview ya ka khud kum kata ka jingjaru ki lawan sa skor ju ha kisnam ki baladat hendre nimdon kanu ka sabut ka babian ban pin sisha ya kata nomor ka MPSC ka bu kindon ka ba nam ki ba tam ka long very secrecy hendre ka jinglong autonomous ka jongka ka jinglong ladut ka jongka pan ka le ikini ki kam jakle ikini kindiat singi pilai ka baca ha apo asam kani ka de nuksa ba hameghalaya ru menta kum ka senghi inum chong than ikini ki bale ikini kam jabo jaban ni inum chong than ni ngin wat kila niti kumnu ban sei mandan ikini kam jakle jung phi bat bungin aila baka anhi kan bishari phi na kalyang to seng menta bungin ikendu iki chairman secretary ru ngim su deishu bukan long kanunu ka basiso namar ba hadin ka jing keren juri ru pila pun top pun skor kum tu te mento shu pun kum tu ni menta ngi nya bidak kam kani ka sinjam ka banikong ba ni hidawa ni kerpa di samla bakin file ki application juki hakin ki ini ki singi ki bawan in simpat ki ki sinjam ru ya kita ki sinjam ngin sa pentip siya ka sikila patay ko buat hadin mengila beli kata kam yang patay mo mas ko menram gawing ikwa ban kali syuha kumnu baka MPSC kala ban pediang ya kum kani ka application nakal yang jungki ni kena ki bam sim penpau ya ka jing shisha ka jungki kata kawi ka mat ka benikong mat ka baar kolong ba habaka MPSC kam don ya kata kriteria ban pelat ki answer ki bal hadin bakal pelat ki answer ki pelat tang huta we na kawe ki kena bangin tip bali ka yu bot ki pelat ki answer ki we pelat ba ita answer ki bat pelat ba kita ki jingkili bakala kanang ba kena unu candidate ba bakala ru untip kan menta pelat ki cut off marks pelat ki cut off marks nam tahu kasih jantia fibu kena ku ar yu garu fibu proposal unreserved category fibu sispa kadar ki kena ki bale akan examination kidonya question paper kitip ya kanu ka juba baki tik na ta kanu ka set ka bakala ka set A na set B na set D dai ru kim doni tiket ka jingpuri jo ka MPSC kalong ka ek ba cerkai na ba cerkai tam but lingba kan ka shiti ka bayo kalong kum ka shai ka daru let's say kala abande katai ngintip ngimla ba ka shiti ka di ba ka ba dei na kom dei abang kithok mo ni shiti let's say kendiat kensot ne gamdi kendiat kensot baro na kan pedeng juga kadai ka badai bar ka baat na kajik kerpa ba iki candidate pun ki candidate skill afuni haru ki ngatrai haru menta haru men ne haru ngalayo ko na bodu ki san phone ne ru phumut ki candidate ki bala shu ya phone nga kani de ka kanti pi to pimde tang ban shu pentip i lingba ka phone lingba ka text messages hende ka de ya piru kawe na kamram ju PP apply nang ta civil service wan ra ka jingkho ju suba kani ke dikala impai pi kum applicant ru wan ra ka ta ka jingkho ju suba practice se kani nadu nang ta ni kum ka sengin le da ka dikiwi wi ko mo le se ka ju pertesta nang ta ka ju social media ilapan pelat ya ka wi Google form ba manu-manu ru ilapan pendap ya kata claim da penpa ya ka tingi juki namar wa kawe
bagi bagi bu ba teng kina samla ki bawan kendu ini ki wan cupela ya katang juga nama apa beli kiting let's say ka MPC ka bu no dia kata ka blacklist kum gitu hapo personal interview kan don kani katai tak kadau ni ikum kita kisenjam api la patai pi begin lum ka campaign let's say daki kena hi ki shlur ngin pecho ya kani ka jinggerpa na kalen ka jungi ba phi pin file ya ka application ke jong phi ba pin disclose ki ma jong baro ki kena ngin pecho kani ka senjam kalau kuno da kalong sa ka bersiswa te dagi lum pa ba hadin budu inside page kita akis ki gimana Habatin, page bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut page ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya